Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Nongthliew ka sien kaba ar ka la ïoh biang ban rah ïa ka nam lahduh jong ka Focus da kaba pynliem ïa ka Mawsawa Umdihshit da 3 la 1 gol ha ka jingïakhun ïa ka final kaba la long ha ka sngi Saitjaiñ ka 19 tarik u Ïaïong 2025 ha madan Dom Mawlum, Pyndeng Umiong, Mairang. Da kane ka jingjop, ka Nongthliew kum ka lahduh jong ka Focus 2025 ka la ïoh ïa ka khusnam kaba long 70,000 tyngka, katba ka Mawsawa Umdihshit kaba wan ba ar ka la ïoh ïa ka khusnam kaba 30,000 tyngka. Shuh shuh ha kane ka samoi 2024-2025, ka Forum for Change and Upliftment for Society ka la ïoh ruh ban pynlong ïa ka lympung ïalehkai football na ka bynta ki samla kynthei, bad ïa ka nam lahduh la ïoh rah da ka Rah Jingshai SSCC kaba la lah ban pynliem ïa ka Sohmynleng da 3 la 0 ha ka jingïakhun ïa ka final kaba la long ha katei kajuh hi ka sngi. Ka Rah Jingshai ka la ïoh pdiang ka song pisa kaba long 10,000 tyngka, katba ka Sohmynleng ka la ïoh pdiang ïa ka song pisa kaba long 5,000 tyngka. Ha kane ka sngi u Chairman ka Meghalaya State Planning Board, u Bah Metbah Lyngdoh, uba dei ruh u MLA ka thaiñ, u la wan ban long kum u kongsan. Ha ka jingïadon ryngkat u MDC ka Mairang Nongkhlaw Constituency, Bah Equator Nongrang, kum u symbud kongsan. Ki nongïalam ka PDSA, ki nongkitkam bad ki dkhot ka Focus, nalor kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. Kumba nga la ju don ïa ka rukom pyrkhat naduh ba nga long kum u nongmihkhmat jong kane ka dong ka thaiñ, nga sngew ba ka dong kaba donkam ba ka dei ban don ka jingpeit kaba kham kyrpang ïa ki khun samla jong ka shnong. Ka lawei jong ngi ka shong ha ki samla jong kaba mynta. Na kata ka daw, lada ngim lah ban phrang ïa ki, lada ngim lah ban kyrshan ïa ki, lada ngim lah ban ïalam lynti ïa ki ha kita ki kam kiba bha, nga tharai ngin dap ram na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, kum ki riewrangbah bad ki longkpa. Kane ka tournament ka long kaba jop dei namar ka jingïashim bynta ki dkhot jong ka Focus, ki nongïalam jong ka shnong, ki club kiba pher bapher jong kane ka constituency baroh kawei, bad kumta ter ter ryngkat ki nongkyrshan bad ki nongpeitkai ruh. Bad nga ïohi ba katno tylli, phew tylli ki snem ngi la ju don ïa kane tournament, ngi ïohi ïa ki soh kiba bha ba ki khynnah ki shim bynta na kawei ka snem sha kawei ka snem. Kaei kaba nga kwah ban ong ne ka long, katba phi ki khun samla phi ïashim ïa kane kum ka kabu, ka platform na ka bynta ka future jong phi, na ka bynta ka jingmyntoi jong phi. Na ka liang jong nga ngan nang bteng bad ngan nang kyrshan ïa ki kam na ka bynta jong phi. Te lada phi ki khun samla phim ïashim shuh ka jingkitkhlieh ban ïadon bynta kumne, te ïano pat ngin leit ban ïa ai ïa kata ka jingkyrshan jong ngi. Hynrei nga sngewkmen ba hapoh Mairang constituency ki khynnah samla ki ïa pynlut por ki kam kiba bha. Ki la don ki tournament kiba ngi long man la ki zone, bad mynta ka dei ka champion trophy kaba phi pynïakhun. Nga sngew ban ong ba ha kane ka sngi mynta kine ki ar tylli ki team pynïalehkai. Ka jingjop bad ka jingshah jop kam don jingpher hangno hangno. Hooid, lada phi jop ïa ka tournament, ïa ka game, phi long kiba jop, phi ïoh ïa la ka jong ka bainong. Bad lada phim jop ruh, hynrei ka don pat kawei ka bynta kaba pyni ïa ka jingshlur, ka jingnud bad ka jingïashim bynta jong phi ha kiba kum kine ki competition kiba pher bapher. Nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa baroh ar tylli ki team, ki referee kiba don hangne, bad kito baroh kiba don bynta na ka bynta kane ka tournament ban pynlong ïa ka kaba jop. Come on!